Kajingroi ki kam tu kam lute bat ki wei pat ki kam sniu kat nang mi ki sngi ki por hayo do bat ki snang bamarjan bat kan yo kala penloi ki bor ka Khasi Hills Autonomous District Council ringkat ka hima menliem ki bor penyat snang ki bor penyat district ban jurep ikan yo bat ki benta ki bahab ha ka jingpet jong ka council ha ka step jong ka arp khandai trik nailar arja arpulai kajing thmu jong ka kajing jurep ka long ban wanra e kajing sngan ye ki barung bami ha ka yo bat ru ban pen biang e kajing don kam ha ka yo lingba ka 15th Finance Commission kum kajing bo e ki solar street light bat ki wei pat nalor kajing pendat ye ki CCTV camera Ubak penyat sing sim u Chief Executive Member jaka Council ulaong bagi runar ki bawan le kam pentrim hayo ki pet sakate ka parking lot pat chathem yo maulong municipal side also. Bodoh. Nakaliang ke council bengiwan ban jengo ikini ke jaka ka bengi sedang menemen step ke por kharwei beje nang te na po parking lot jong ka muda hang te po kli yo ka don artli ki mat ki bakongsan ki bengi kwa benwan jengo habide ni ka sngi ka wei ka long ha ka bide bat ka sup ka san ka shongsuk shongsan khamtam bengi ong ka public safety but security jong kinong rung nong mi hang ni po yo kinong lek nong wan la kilong kinong din na kinong thiet ka baar pat ni kwa benya kren ban wan pet dalade habedip ka jingpu jing suba jong kini ka yo bat kini ki shnong bamarjan habangi phai ya ka habedip ka public security but safety nila yo iki jing complain la niki jing ujor ki babun naki riu pat ba naki nong let nong wan naki shnong ru kumju hakabide bat ka jing bom isngan shu ban wan ban rung hang hayo du te katao kalong bakidon ki jaka ki ba le si kin long ki jaka ba la ban ri tengen ki nong le kam sniu habangi page mene hang tai po kli yo ka parking muda ngilap ba hang tu po parking ka don southly kimala ki ba ai parking ye ki kali kidon kimala kibam ilong shu bandrung dap nak keti dap kijabo bat kajing dum jong tu jakawat men singi men shaidu long kum ka bormir te kum kini ki jakale si ki asrak ni ki kam sneu ki kringi ki kam sneu bat ikinong le kam sneu kamtam bangi phai ka jing e jong ka social long bat kari khasi menta habede jing kerni jong drugs tengi i bangi sokhya ka ni ki khna samla ki bangat hakum kini ki jing e bateng teng ladangin pet lang nakaliang jungi kum ka council kum ka district administration kum sarkar shei kin poi kini ki samla ki be ki jungi ki parado personal ki jungi namar ta daw da ki jing sokhya ngiwan ngila khotru ye ki official na kemuda mene ngiong da kumno hapo khashibnai abanai dei ban wengno ikini jing e hang te po parking lot muda kamut dei ban wanra ka jing shai ki proper lighting sangtai po parking khnang ba kinong rung nong mi ki park kali kinong late nong wan hapo yoru kinam dan kanunu jing sha luti jing sha tu sha them te badya kani nakaliang ki official jom kemuda mene kila penpau ba kaladon ka project menta ka bakentup haka smart city project jong shillong but shen on sapentri kam no ekata nadu benai September ni benai banwan tingi su komen baka sarkar du khashimkhia bat ka namar bakate ka parking lot mudah hanti pokri yo kamde ka jingpet jong hima kamde ka jingpet jong ka council ka hab jingpet jong ka urban affairs but ya kaniru nakaliang ka government kala shimkhia bat kani ka parking jong ka mudah kadon hasnda bat ka yodu te ki babun ki kamsniu le si ki comet lane ki le ki kamsniu na po modfran ki le pet chatai ki le ki kamsniu na po nang ni na po yodu ki le pet chati chapo them yo molong meneru ngila don ke inspection hang thi po junction jong ka yo molong bat ngila kentu malapha ya u sector officer banbu kulit no hang tu po junction nang bakinong le kamsniu kinam yo ban pet chati chapo them yo molong ki basa kini ki kharmator te nganga soba ni sokhya bedi public safety security ka ba arpat habedi bakani ni shem babun ha ki jaka ki bahap wat ha jing pet jong ka hima
jingpet jong council kim don shu ya ki street light ki babiang kim don shu ya ki CCTV ki babiang kila don teng ki CCTV ha bor baladem rei menta baro kila kem long function shu ya kani ngila discuss but ia mencharge jong market di congress but ia mencharge development iba kanas sosial ngin sepenbait bana kaliang jongi ling baka 15 finance commission grant ngin la ban lei ban warra biang kajing shngan hapo yo ling baka jing bu jongi yakini ki solar street lights but ki lightings ki biang but kumju ru ban install ki CCTV hangne po area jong kayo do ni sokhya ba andang iya nang ni na po them lat bimolash ni sha motpran ni bon ba ki dekhar ki nyu mo ha ngatpai ki khar muslim ki dia judi ki dia kat pomon hang tu ki rani ke business jongki but meneng lalap baki syong hida kitu ki dekhar but marmar hi lapha ya superintendent jongka enforcement jongi council ban talasi ban tokit naki laki don nem ki trade license lada kim don ki trade license meneh hi ngala ai order ai ringkat ia mencharge market ban weng no ikitu ki jing dia jongki bal lada don menu ki khasi balik kam kalau ong sobha wan ai jing pensyai po office mendai ban pensyai tu po jaka ya mentah lapha e kata ban ngisapet menu bawan kam kita Kawai pat kabenta ka baka council ka penlong ga jing jurep kadai na kabenta pan wanra ya ka khoi ka subaling baka solid waste management program Kuma kitip baka district council kadang yo shen ya kenika an Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management arja arpo but ya kenika an Solid Waste Management ru la IT ha district council but menta na kalian ka council ngila frame ki rules ngila bu iki kendon ki babiang nam menta ban yo ban ya trailang ba ki bor hima ba ki bor shnong nam ta ban wara jing khu jing suba te ka first phase jongi kum ka council habidi ka solid waste management program kadai ka bangi pelai khat khandai tli ki drop shikishnong but kani ka second phase ka jongi kan long bangin le khu suba ka yodo ban kini kishnong marjan kata ka hab ka project jong ka second phase jong ka KHDC mata te ngi kermen scam ba bat ngi kenturu ya kishnong makin ajing trailang kumbala penpau mentat dikirang ba shnong nakini shnong ba marjan kilong ba kloi ban trailang bat nakal yang jungi ngi penpau jing ai kublai kerpang yaki bat slongo yaki ba ki wan lang ban don yakini ke joint inspection ba kila ajing mod kat tu kat ni kumno bangin la ban trail dekat bat ki ban weng ini jing e ki bangi keren mata kumjuru halor kani nginsa don da ka komiti ka ba kerpang ringkat yemelim ringkat kini ki sau san shnong ki ba marjan bat kani ka komiti kan syong na kapor ban ya perkhat bat ban review yaki kam ki bangi ngin sa shifti nang ni shikmat habide jing khu jing suba ha ka bide bat ka public safety security ang ni po yodo bat kini shnong ba barjan de ngasno ban kerpat nu iki nonglek nongwan sno ba ngin long try kani ka yodo ngin long try kani kari khasi da ka ba ngin le khoi banam dei bania brat pathar ki nyut kinya tang bai I badan ki jabo akan dong ngin le brat lu kita ki jabo angka dai kin pe ken de kinu ki jaka ki ba ka hima kalabu ringkat nakaliang jongi kat council ngilabu iki jaka ban brat nyut kin wan ban brat nyut bat nakaliang jongi ru ngila shem ban ngilai kendu ya I paim ya ki menteri ki penpau ba kadon ka jing duko trikam haka khoi ka subah po yodo nama ki duna pala ki kalikit nyut ki dan stang arteli ki kalikit nyut kat ka yodo te nakaliang jongi I am in charge jongka market insa ai ka we ka kalikit nyut bat nakaliang jongiru insa yarap let's say naka chief minister's special development fund ban ai ka we ka kali nam ta ke hima te habide ben wengi kini jing